Shubor nakaslem jong unong san Hima. Unong yalam kaliang persya ka ying dorbar ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titos Khan ulapan pawi ka jing sngow bamyahap badong bampoy perkhar banyo sngow ka jing kren u CEM uba Winston to nilingdo haba kren chekila pathay kubor uba Titos ulapan paw baha ka Synshar Paidbah khamtam ha kari India la kadai ha kanu ka ying dorbar ka don bet kum kani ka jingmi Jyndat badong bakalong ka bajujia haman badon kanu ka Jingïakhluit ha ka Jingïatai ya kani uba Titos lapan syai ha ka arfu sautrik bunai jilio ar hajar apun rio hadin balapau hakilat pathai kubor ka jingkren u CEM persya ka jingmi Jyndat ki MDC kalyang persya na yeng dorbar ha kapor badang yat ka dorbar mang tingka habawanra ya kamat service rule badha kani ka jingkren u CEM ulaong bakani ka jingmi uba Titos kalong kum badang khen khlung khna ya kinong yalam ka KHADC Haka Synshar nakaliang ito nga rin ang sumpot perkat bat kami lenti bahkan mi kung ketuga statement na CEM na maka ketuga jingja ka baja po district council kadehi ka normal situation kaba haka partai demokrasi kamtam haka ri ka jongi na pipet ha parliament na pet ha po state assembly kadon be kani ka Jingïakhluit Jingïakhluit kani ka beauty haka Synshar jong ka demokrasi ka bangi ong ka parliamentary demokrasi haka ba mangi kum ki nomi khamat ki bala jet u Paidbah habang idon kanu ka bangi kwa ban penpau kamut ka ying dorbar tawai na ni ka house kadai ka jaka ka biang ba dia keren but haka juga poru la ailaru ya ki ruling party haba ki don kinu ki mat ki baki kwa ban wanra ki hab ban wanra kat kum ki rule and procedure and conduct of business trong ka house hapo district council ka rukom ka long ba ka ruling ka juwanra ya ki bill ka ju present ni ka budget but ka kamram jong ki wepat ki member ki badai ki bamdan ha ka estate committee la ka long na kaliang Synshar ne na kaliang persya kadon ka right ya ka bangi haban bu jingkeli ya ka bau chairman jong ka council ubalong kung speaker uju ayang i kapor kabada bu da ka fixed time hakaba lakum nung si banai shwa ke ngin haban submit ya ki application ki jongi ya ki question ki jongi mo bano te ka jingbu jongi ya ki jingkeli kalong banyo ya ki information ban sutu ya karu komtrikam jong ka isi ha ki department ki paper te data kani kalenti ka ba ngi kum ki member ngi Juliet but habang bu ka jingkeli kamot ba ngi wo daw ya kanu ka isi habang ibu jingkeli kamot ngi wat ya ki jingtip ngi wat ki information ki balik si ngi ki member ngimtip namar ngimdon ha ka isi ngimjutip ka isi ka trikam kumno like no ka bami ha ki lat sai kubor te ka kamram ka jungi ki member ba through ka process ya ka bala bu renti da ka edi rules ba ngin bu iki jingkeli bangin yo cuba te haba hakini ki kenta jong ka jingkeli lada ki member ki bakeli jingkeli lani ki babu supplementary kimyo ya ka juba ka basnotenat lani ka basyai kadai ka kamram ka jongi ban pi siti ban wat siwat but teng ka deiru ka beauty ka baki ki member apa ka house teng ni syai twist ya kinong jubao teng syai twist si jingkeli teng ni long nila ban long ban ong bangin long kumno ban pen nervous wat ya kinong jubao kani ka proses ka bangi jule la ka long hapo assembly la ka long ha parliament la ni ka long hapo district council ka baar pa habaya dai bat ki bill hisutu bakan no ka bill lani ka baswa bakan kala ka an kamut hawan ra po house but hawan ra po house kamut ka isi lani ka government ka
kawan ra ban table house hadian balayo eka lead jong house but bun sin ki bill ki baki wanra da ki ruling party namar baki don ya ki numbers ki babiang namar ba ki yo get through it lani ki pass back tinre la ailat pat ingi ki member ki bamhun ni kanu ka kandon lani ya ka bill hi borok away la ailat ingi bangin move da ki amendment ti habang move amendment kamot habang ong delete kamot ba mday syu banya tai na malapa delete kajingmut jungi ban bu ek amendment kalong ban yo banya keren ban yo banya tai ladang ambu ik tu ka kentin delete no ik ni ka clause 1 to 10 lani ka kan ko benta lani baro ko ka akru kam khang ka an kam khang ka rule yang ban ong ba balai pi delete pi pha delete lut kam don jing khang ka ngala ban pha delete ka we ngala pan delete ka we ka clause ngala pan delete ka we ka section lani ngala ban pha baro tenre ka syong pat ha ka jing pen inia ka jonga u chairman u la de admit ya kata namar syua ban submit ya amendment du u chairman labu da ka por ba ka first day ka ba introduce ka bill labu da ka por chairman lai beji nga po lai beji ngala submit ya amendment du jonga but u chairman du la admit ya kata ba u la admit kamut u la pediang but u la ai du ya order paper ha ka ti ka jonga bangala ban move ya amendment tiklai ya tu si balong dorbar kamut Ndre Sherman uang ba mla ban ai la su nomor ba ikut kata rule 84 Ndre ka rule 84 kadai ban apply hak por ba u admit ya ka amendment hak tu besi ke ulah di ban object ulah di ban reject lan ni ban khot yang lada di bokwa bakan don kata ka healthy discussion for house khot yang apa berarti kani ka amendment tu tidak lah cerong palan nong ba move nak tang iwe ari close pada lek kum ta obviously ngaruk ngan pediang Ndre kamdan kum kata Ndre dala de hakapor bangan mu dan lakhang sebab kita right kita mah kena ta kadau kapelong yang bangan habni jendat nak house ban pen iru ba ya ka jing bamhun ke jonga ya ka protest ke jonga ba jong ki member di bawah ba lakhang la yang ban bu men baleng ibu amendment ibu amendment namar bangim sung tenat itu ki section ki tuan ra magadon ka jing duna ke tu ka bel kidon ki lakuna ki bangi ong kidon cibun ki bangi haban pendek but haki por ki bamensua haki practice ki baladam akan mau ka por bang introduce ya ka land bill ki member ki peniang yung ang mapat biang kum tam ta ki peninia ki tumba pensengai na tu por ki we ki member tumba runi badan na tu por ka yang pasya ki ong ina ba ba ti ladalong ni tepat CM ban rak select committee namar ka select committee kadai ka baladon ka idirul bayagan no ka bill ka bambun ka bambiang ni refer ka sa select committee but ka select committee ka sa syong bin pabin ban banyatai kan gitu tika jingtul tunga tu siru kalong ba lada ni sutu lada kadon ka healthy discussion dan dia keren ngamut ban ai jingmut ha ta kadon ba khamtam ni ka service rule mo kapade ka rule ka ban ta ya kinong tray bro fight na mga i hang tu wat ka ya ka power jong chairman du la indon syu ka service rule ka kelak long pembala la ya ka legislative serut nang ta kadon ta ka executive ya ka judiciary lu kambiang nang ta ka department kata ka department promotion committee lu la khli du CM ba kom ta terter ti kibun ngam kwa kan keren biang ni ndai ka jintu jong ahi kalong ba la kom nu lang indon ka Jingïatai ka balong ayu be ten ring alengo balik kitieng ya amendment balik kitieng ban ailat nga ban keren insyaallah da keren tem dei bangawa daw dengan pen i kan ya ka Jingïatai haka demokrasi kemut sengap kanya kalau ada kisutu ba pimla ban ainia ba na te piat ka tu ko voting jong ki kan ba pidon ni kan nombat tu Sherman la danga ngam ya ka amendment mu Sherman ba keli ka le kum nu ni ka amendment ya kan ni ka bill pero no ai da voting tu jok maki te balin ting kata te ban ong ba mi Jyndat ka jing mi Jyndat le te da khen ha assembly le parti jong ki bi mi Jyndat mo cek halat ya po assembly cek titmit ya po assembly lu tirai ka ngam shumle ka nu ko paper ban ong ba ban hadu ban dak keno personal yang bangan ong baga de briu besarong lani nga khen khulung khna PM ngam khen khulung ka jing keli jungi ka jing bu amendment ka jungi ka jing le ya ki procedure hapo ka haul ka bangi bu ki court motion ka de ka procedure ka bangi hapo Ndai ban keno apat personal ban ong ba
ngadi ubri basarong tengah sokolong ke bapa kelas pun dan kena entah te wat u chief minister jong ke state umpat ju kena ya ulu MLA babi Jyndat for house dan u bakeren betit mate for house ban ong bau tu ubri basarong kam judan kata marngi mensuate niat ngitit mate apa house dari dalam mi sabar ngi isya ngi publik ngi song Thailand namar ketu ka part and parcel ke bangile apa hal kadai ke ba ni peni ya ki points gitu ni ki jing snow gitu ni telada la khangla no e kata po dor ba bantre te so kata ka Synshar Paidbah kam don shu kam don jimut shu ka kham ka rule ka katu ka rule profusau ngala ong men ha ba usherman ude ban apply ya ka ha ka por ka bang summit ya ka amendment ka jonga lada usuthu ba kata ka amendment jonga kalau meaningless kalau infectious lani kalau kabam don dongrem mula ban reject he got every right for that I don't have any ngamdon kanunu jing pasya dan rei ban ong hadin bala la admit hadin bala penmi ya ka list of business apa ka house hadin bala submit ya order paper hanga pangan move amendment impel sange juga tengah so gade ka bapa kelas tuka piong bakidon kita kijing bakla kita tuka ni kendon pilak ban batai gino kita kijing kendon ki bapin sohun dia kontrak ke pilak ban batai ya ka habis tu sebesul hasil besul kembang ong iti kibun ki kendon kami ni kalong ba ya ka legislative department kabadai ka way na ki mau bersil trong ka district council jadi bentip ada council kadang ka judiciary kadang ka executive kadang ka legislative mulai mentah ya ka power jong chairman mentah la klub lang ha ka executive kabamut chairman don borsyu habede kinong tre di badan apa legislative hamtam ba ya de promotion habede ba ka seniority list nang ta habade ba ka appointment authority ban appoint ni kinong tre ba kum ta ter don so kaba kamdan kanunu ka pension rule habede ba kinong tre kabaar kamdan kanunu ka leave ka bayade ba ka shuti ba ki shuti jong kinong tre ngan shu ai nu sa kung kinong tre gi di ban tip kai ka shuti jong ki ha ka system bat kum ju ru subu da ja bapang kum dan mo dan bapang TB dan bapiyo pang cancer ba kum tater der gidon gi jimpang ki balong le sig ba happen shim leave jrong kai ka polisi jong ka isi kai ka rule jong ka polisi ha bayade kinong tre nang ta bayade ba ka gratuity ka jingyo jong kinong tre ki kita ki bon ki AKA hang tu ki ba ngayui ba nang ta ngayui ba ka service suru ka contradict ya ka budget pi tarai ki kan mau bang res ya ka kongres ires ka bede ba secretary jong ka KTMC ngalaong ba ka KTMC ka independent commission nrei ha ka budget ki penrung ya ka tulok jong secretary jong ka KTMC ha ka budget kat ba ka service rule pa kamdan kata secretary jong ka KTMC okay kita di ba ngasyunyo nrei ki bon ibun ge kiba dan kam kiba le shoma na kamen ba kiwan ra e service lu bale ngam kamen nrei wat ong ki tang ba shula wan ra ka nam le la hun no kata angai pinum so en kli te kai ba penlong pare pi ba ben pinum man ra di te ki close le ni kat ngi su thu ju pi ban insert le ne long ki ba penlong ha to long ka dei ka daw ba kwa ba yo ben ya tai ne ha ko lu kom em ka jin ko ha tu ma ko mo ong ne Haba ngabu ya ki ban delete part 1 part 2 part 3 tu nai kaji tu kalau mangan yo bat keren lut itu ki part ro fa ki lada ja bang ngambu kum tu kamu ngam num yo alat ban keren lut ya ka whole ya ka structure jom barok oi ka rule ta daw ngabu khnang tu le kam dani e ka babak la ne kam dani e ka ban ong bangale khla ne ban ong baki kum bo ong maki le yun ya keren ya kot sada bala delete ngakam delete ne manga naong mga delete so tu naong yaki delete lengba ka discussion in the house then rei la da pim pediang ru ki don ki ya ka number ka ba ki ong nim pediang mlele kata tang banga la yo an ban pen pa ko house kumbuong CM uong bala de wan ra e keron jendam habide ba cengga legislative hatu pi don jiktim na yang pi katu da wara langsung men wara langsung men na khabi ka taru adien ngayu de ka taru tang silai ka ba shu ong ba kabede just one word kabam yahab hajing sya ya ka legislative di bandan kum kapat la dau ai part 1 ya ka GAD general administration dau ai part 2 ya ka judiciary udi ban ai ru ka part 3 ya ka executive ya ka legislative kamdan kata kam ngam hun